snong lagi di gino ge benta ka kamram ka jongi kum ki bayo priang ya ka galong bangin sumar hok ya ka bangin penon kam hok ya ka om da ka bangin le khlam akor ya gino ki mar ki mata la ki nong genti ki ba ka snong ki sport club ba ki wei ki seng ma po ki snong ki don ni don kam ya ka bangin don ka jing ki khilang ban sumar ya ki kata ka dei ka jing angnot ba ka jing kwa nagaliang ka jonga ngai ku bleru aga bangai I bagane ka yin kat kum ka jing penmang kalong ka yin ka bi tenat ka bi ya habdor bat ka ka jing penmang ka bangi layo nama kata aga ba nagaliang ka jongi ngiyo ban penmang ni don ka jing suhun aga bangai I kum ni ka ba ka yin apa deng ka jing itenat andre ka don hateng ka jing susi kalong bahabangi ai ka skim ki kam bat ka jing thumu kam ya hap tenre hangni ngai I ba phiala pendep hok ya ka kuble sibon ya ibala pentre ya karu ba phila pendep hok ya gane ka kam kabar nang ta kalong ai kuble ya ka sport club ya ka jing khot sobha ka jong phi ya gane ka singi ya ka bangin yo ban ya don menta bat phi ha kane ka football final ka bangin don menta ka singi ka thong jong ka sau nongbri youth club kalong si benta naga benta ban wer ban khot ya ki para samla ban yami ban yalum yalang naga benta ban ai ki platform ya ki para samla ki jongi kumbala keren sakhmat barok ni don laga jong kasap andre ka bakong san kalong banginyo ya ki platform ki bakum kini banginyo ban sei madan ya ki sap ki jongi ngai kublei nama kata ya ka sau nongbri youth club ki bala penlong ya ka program haman ki por but kumbang itip bagane ka youth club om gaba ka pelong tang yagi football tournament andre yagi wiki program ro ki ban ai men sim yagi pra samla pilaju penlong yagi ban gidang kemilanti ba kum ka youth club gidang ai shu ya ki rensan yagi para samla bakin la ban sei lagi jong ki sap ki jong ki bakin don ka men sim jong jing show slur hagano ka benta kasap ka bauble la ayangi tingi kermen lang ba kajing penlong ya ka tournament ro kalong si benta naga benta ban ai garansan la ka platform ya ki khun samla jogane ka dong ka than ki badon ya ka sap banile kai football kinyo ban peni la ka jong ka sap ka phong ka jong ki bat kajing le kai kamde tang bang inyo ban ra ya ka thong andre ka ba kongsan kalong kajing ya sim benta ka jongi bat hagaba kum ki samla niyo banile kai ha ki benta ki bapher kan yarap ru yangi ha ka jing dei bat kamet ka phat ru kumju khamtam ha ka jing dei ya ka bangin la banyo ban pelak ya ki ki jing sneu ku bangin la keren sakhmat meni bat nganong keren sibon dengan ka por hukum gini ke jai program le se ngim da kham so tenat ban snap ya ki jing keren ru ban kuntulang yang baru kum tipai ba nong song ngadu dirangba kilong kuni kiba ni don dari boy district ke jongi lalangin perkhat hagaliang ka bayade bat ki sport ni lakiu syakmat khamtam haga jingele kai football ngadu ke district level ki state level berhadu national